Tom, aka Program Security, Kanekong in Sonia Kaneka, Trinity Mukun, Neka Simulon John, Ray Farm and Kurba, Ray Simukun, Parsaka, Weber, Sonia State, Ray, like Kunsamaj me. Yomakasi ni Raki ni Simulon John, Kaneka, Trinity Mukun. Kisamla kidei kalaway jong kabalang. Kisamla kidei kalaway jong ka imlang kasalang. Pat kisamla kidei kalaway jong ka jaj benriu. Kalong ka kabasngutan nat. Bawada pedeng ki jing ki babun. Kisamla ki kloy ban shimti ya kalengkor ka bakhya. Ban pen urlong shisha ya kitei ki jing ong. Ba kidei kalaway jong kabalang. Jong ka imlang kasalang bat jong ka jaj benriu. Ya kane la pen shisha. Daga jing kloy kini kisamla. Banlong kum kinong yalam hakabalang jong kisan teli ki parish. Ha kashatri jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement SACYM. Kabadon hadu henyaw teli ki zone. Men haka karat tarik u Nigel Liu ka zone 7. Kalayo ban penkup bor, ban pen scam ki samla banlong kinong yalam haka samoy trekam batmai. Ya kani la penyait da spiritual youth director jong katei kahi ka zone i Father Lawrence Carluni. Harangkat kajinya senran i Father Basil but i Father Edmund ki badai ki youth director jong kamaulas nai bat ka Solait parish. La pensyong kun syusyu ya katei ka sengi da kajing don lang kinong yalam barang ba jong ka SACYM central body. Badru da ki pajari ngej jong baro santeli ki parish ki bahap ha katei ka zone.